kyrdem Phutbol Club kala yo manra ya kana mlado ha kalempung ile kai kapla pelong dak Umroi Block National People's Youth Front kyrdem area ya kapla pelong hamadan kashnong kyrdem bat kata kadai hadien baklala ban pelim no ya ka kyrdem Phutbol Club ha ka jinga kun kapla poi syaka jinga shoot tie breaker katai kalempung ile kai kapla pelong dak Umroi Block NPYF kadai ka jinga kun daki shnong ki baha papok harat madan kyrdem ha ka ba ka jing thmu ko Umroi Block NPYF ban pelong ya katai ka lempung ile kai kalong ban sei ya ka sap ka phong jang ki khon samla ki badan ya ka sap ha ka kam ile kai bat ka wei pat ka benta kalong ban wanra ya ka jing ya itu itau bat ka jing ya teli hapdeng ki samla ki baha papok katai ka ran ha katai ka sngi malapen kot no ya katai ka lempung ile kai la sakhi da ka jing don uba wailat miki shilla MLA Umroi bat ubadeiru President ka state NPYF nangta udaman ba lamare MLA Umroi uba Cornelius lalu usiem karat madan kyrdem lembat kiwei kendiat haba pai syakatai ka jinga kon final ka jinga kon ha ka class dem bat kalamin kala kut no ha ka jinga khan ka ba ka wei la ka wei henry habala ra syaka tie breaker ka nong thamai kyrdem FC kala yo ban ra ya kana mlado ha kani ka lempung ile kai football ke NPYF ra madan kyrdem area ginong ai jingran ha ka te ka sngi ki kenthop yo ba wailat miki shilla udaman ba lamare lembat ki wei ki le ro e ya ki nong yelam ko Umroi Block NPYF lamar ba kila la man pelong ya ka ba kum ka te ka lempung ile kai ka bala long shisha ka jingman to ya ki khun samla ba ken la ban pen i ya kata ka sap ka phong na lor kata ka la long ru kum ka wei ne ka jing hi kai ba ki samla ken la ne ki jing di basniu ki bala jillai bha ha ka ne ka jung final jong kani ke football ka cek ru ka ba Hasan Hajar ka the National People's Youth Front lene jong ki kon samla ki hapo ka state Meghalaya ka jong ni ngawan menta ka ski ban ai tang go ka message ye pi kham tam ya Umroi constituency ngakwa bang man penken mau ye pi bangi kum kayeng kasem bapitip ha bangi ku bagi ma daman bai nilong sieng sisem ngawan penken mau ye pi house name arjar apulai ha ka por election na ka family jomi ha bangi wan check election campaign ni ong jet yau daman bai pinyo saumur kiamali tambas niugo klen yo saumur tanghan rai iwan penken mau ye pi bau ma daman bai umlong marway udon yai mas yo barang dhar ku deputy chief minister jong ka state ke jongi bat udon yang aro ha jo ka por ha bang wan hang ni nga klem wan ku MLA jong ka juai constituency henry nga wan rengkar kat ku MLA jong ka Umroi ro jo ka por be tre rengkar bat ima daman bai sibon ki issue ki balagi lai kren lang na ka benta ban pentiu kun rong ya ka Umroi constituency matharai madaman bai bat manga lada kia compare bun di balai kren ni armu ki kren long minister hapo kanika sarkar Meghalaya tang lada pi compare ya ki development ya ka roi ka par ki bakin wan ha kaniki artli ki constituency kala jan ya rungkat bat ka jong ki minister ha ka jing elam jong madaman bai wai ni ke mali jong ka thai ni boy ka sarkar ka klem mau ka pek ya ki jindon kam jong ka thai ni boy na kata ka daw menta video artli ki madan football ki ban long ki bayar rengkat kum ki wei ki madan football jong dari India bro ka wei kata ka dei hanong snare ka wei ka bala stray menta bat shen nang ne video sa ka wei hang tei hamadan tur kalang kaban yara ban pentiu kun rong ya ka sap ka phong jong ki khon samla jo ni ka thai
Bat ngam martati. Bat ngam martati na kajing yalam jong imadaman baik kumi MLA. Kane kamadan ro kan yo ya kajing kentiu ban pensna ban penba shu. Knang ba ki kon samla jong karai madan kyrdem area kin yo ban pen I kata kasak kapong ke jong. Hangani ka janmit klam dum dang phi kam long ra thrai ka ba shongsit de tang mangi ginong pnyai mangi ginong mikmat manga kum ka soner le ban chukas kam long ra ka ba shongsit hai play phi baro ka pila plai di por ko do jong phi ban wan shagani ka football final hai ka jingila kai ka bala khai thano kata kata kala long ka game ka bi itnat umbe ki ka final ta ka final sisa namar kilala klem na ban pukul in game hapa prapo na khnai phomlin hapa ra arti ka first half and second half nila haple no solo so time breaker halin na ta pat gila yo ing result ka job la job no ka snong nong thamai wanam so sorong ka snong nong thamai wanam so sorong ma ya tresi tom sukmat namar nang bol ki tournament no pinela kai baka kyrdem ro ka kyrdem football club ro wanam nong na kabado munsem nang manam nong na kabado munsem na ya tresi tom sukmat kawai ni kawai kasi tim salong ki champion hagin ki tournament ki bapero pe namar hapo ka ni ka jalai ka jongi dane ka thai ka dong ka jongi ki pon ba ki tournament na ya le tom sukmat bin nong ki dong job namar ka jing ya le hi udon ba ju job bat ubarem uwe ni ka liang ba job uwe ni ka liang ubarem tangi ba job rom de ba so sorong kum bang mangara ya tristom bat ki barem ro kanan do munsem na ya tristom ka sa boy ko por ba nyo ya ka jing job hai